Kameriau Rural Health Center ka bahap hapo ka jingpenya jongka governing body jongka H Gordon Robert Hospital Shillong ka ba on setei no shen ka lalong ka jingker khu ka bakraw ye ki pai ba jongka ti ka thain ka Robert Hospital ka ladun lupa ye ka jaka sumar ha ka shnong meriau ka bala play nadu kisnem ki bladem bat menta ka le yo ila ka jongka jaka na ka banta bante ye ka ti ki center bat la play ye mau nong rem menta ka sngi ka artrik ujamang araja ar par da umas nyau balang dhar Ministry Urban Affairs and Commerce Industries jongka sarkar jila wat laute umentri ula shakot komu kongsan sham lakular AA Henry u Dr WR Kharluki ubala shakot komu sembot kongsan habakren hagate gisngi ula kular banalor kalai pu pralak tengka ka bola banmang unken tiubyang sakhatsan lak tengka kani ke jingkular jong u kalapen kemen shiboni ge pai ba jong ka than ngashim ikini arteli kibenong kembishan ke jama kowai kedai ke jingdu jingtangan bat ngada wat ki emang ki jonga bang hab ban ai skim mo asnya wala ong ki sipola nan ai ki in tray ya kano ka skim ko jongi arla nan ai additional ngate ngambam commission tanggata commission ni jonga arla kedai shna kano ka ye na ko ta ki khun swet har to ka jaka ilung don yeng don sen bak away kedai ko ke kia ha ka ba ikum ki bangai nitip ha ka por bu try kan ra jongi gam dan sla jong ni kandau na lor commission ke bu try ye commission jong ki pim jong commission jong ki kia ru kedai ko way ne bu try hasla jong ni kandau kumta yang ada keren bari pastor Bohot dan pendak khasan lak lor kini lai pukra lak yang benta kini RHC hagnik snong jonghi tang mo ong i pastor yaisha hognai lo bar kila men submit ye city jonghi na benta an ai lamba ke MB scheme jama